Larang ipet manu basyong haki dukan he hang nepok gari kasi gijongi. Lara pipet japok khandai lat. Lara pipet japok mod pran. Lara pipet japok yaudu. Kasi jongi usyong hai. Ukasi jongi usyong aplau. Ukasi jongi usyong berenda. Manu basyong apok pat. Te kum kini ki ngi kwa ba ki kun samla jong gajat benriu. Ki long kmi ki long pa. Ni deban kendit benriu nang next kmat. Bat ka solution berbor ka don hapo assembly. Bat ni hap benang. Ya no ngi deban jet. Kita kiban lek ban syong ban yasat namta ka jonga ka jong pi hapo assembly. Bat larangi tang bakla, pengin pak bakla kita ki briu ki ban yasat namta kalawai ki jonga jong pi hapo assembly. Kemud ba kalawai jongi kun kiti jongi. Kala nang dubor bat kala nang jot kat nang mikis ngi. Bat kan mau ba ki babun ki nomi kmat ki jonga ki jong pi. Le research ya kene. Ki wan ai pisa yang ai pi haka sisin samsnam. Rei mano pas sponsor ki tu pisa ki bawan ai haki dong haki snong ki tau ki jongi haka sisin samsnam. Dei kitei ki mahajon. Dei kitei ki malik ki wei pat ki jat benriu. Nang tei ki bangila ban ong ki basyong hang tei po Anjali. Ki badon ki dukan he hang tei po Anjali. Ki badon ki dukan he po Khandai lat. Ila ban ong kita ki Marbury ki sponsor nak ta ki MLA kasi ki jongi. Pat apa ki sponsor? Bat ki wantit yang apa dia pi. Kamud bat dei manga bat mapi. Bat di ialah ka long rendiang ha ki mender sisi dei ki MLA. Dei kita ki nomik mat ki jongi. Maki ki dei ta ki agent jong ki Marbury. Maki ki dei ta ki agent jong ki menderi. Bandi namta kalawai ke jonga ke jongpi. Henry ka syong pat hanga pi langi kloi ni am bandi la ke jong kalawai ha kita ki menderi. Pada da phim kloi bandi la ke jong kalawai ki menderi. Kendit menriu bat kelapa mut nang ni sekmat. Kapor kalajan pangin penjanai pat pangin pentamai ialah kita ki license jong kita ibriu ki banlet yasat ki badon ke jing klik namta ke jonga ke jongpi. Pat la dangim nang la ngim kendit menriu ha kapor pangin ai license ki kemut tang kata. Yo ngi ai baklai ka license ngadap da ke jing seo ki adu kata-kata kalong ba kita ki nomik mat ki jonga ki jongpi ki wan bantit yang apa dia pi ka sisin tansnem la kalong tanspa la kalong syajar la kalong lahajar la kalong sanajar haduk sipo jaruk ter kumta gila ban benai kata ka kana hangre ken mau ba kitu ki nomik mat ki jonga ki jongpi ki ba wan tit wan ai pisa ngi ka sisin tansnem kim dei ba ki wan ai da ka pisa ka jongki hangre ki dei ta ki agent jongki menderi ki agent jongki Marbury ngila bat ngenut ban ong ne ba kita ki Marbury kita ki menderi ki don hang te po Anjali bat ki wan kimnut ban wan thit la ni ban wan ai direct haki snong ki thau ki jongi hande ki penon kam ya ki ni ki license nam ban wan thit yang apa dia pi ban lengba ka jonga apa jong pi ni di la ka jong ka ri kasi ka ba ije ka jongi te next kam ba ka ni ka video kan long ka jing kersu dia bat ka long ka jing pergedit ben riu pada ta ngim kedit ben riu nang ni sekmat ka ai ka ban je ya ka lawai ka jongi rei ngangat scam ban ngadon ke jingkermen balada ki pradok prasnam ki khot jong ka ri ba ka ben riu ki don ka jing seo kia ni ban share ka ni ka jing pedip saya barok ki khot jong ka ri ba ka ben riu bat ai ba ka ni ka video kan long ka jing penkedit ben riu bat kan long ka jing kersiu dia yang iwei ba iwei ko blai sibun ngin sai kan do bat